Ka Central Executive Committee jong ka United Democratic Party haka no phai sngi jong ka laipo tere ujeliu arja apulai kala shong ya thir halor Phra tylli kimat ban ai jingmut kumno ban penbet thamai ka Reservation Policy bat kumjuru ya ka roster system. Nakapapan pau pagajing penbet thamai kam dai ban long ka ban ben yenu u Dr. Jamino Mautho General Secretary haba crunch kilat pathai khubor ula ong banaka de gajing lang ya kita ki Phra tylli kimat an pej bania da ka core committee haswa ban IT shaka committee on reservation roster but reservation policy bala clear da ka Dr. Amprin Lingdo kum ka chairperson hagi khindiat sngi ban wan Antara sngi ka Central Executive Committee jong ka party UDP gila long yang ni kecing lang but idon kat tu kat ni ki benta ki ba kongsan ki ba ka party layo banyak keren je kawai ka mat ke bangi layak keren ha akan ni ke sngi ke long ka bai dei bat kan ni ka reservation policy bat ka roster system ki kumba pia tip hi Adian bakadon ke jingdawan nakal yang jong ki kenhuan ki boper nakal yang jong ka sarkar ka thau ya ketuka komiti ke bangarpang ban ya ki jing ai jingmut ki views ki opinions ki political parties ki boper de nakal yang jong kum ka party nila shim khya bha ka bidi bagani kam bat kumman chupan kan mau mendai tang kiwi ki kanhon dan ki political parties dan ki social organizations bahwa benya ya kan ka reservation policy but ya ka roster system nakal yang jongi ru masukwa ban kan mau ba labsu ya kan ka mat dan review ya ka reservation policy ka manifesto je ka party ka assembly election ka lalet no but hadian kata nakal yang jongi ngila shong bon teli ki meeting ngila shong kuma khat lai sien ki jingelang ak bangi yo banyatai banyatil kumno mangini ai jingmut ak bai dei ban kan ka reservation policy ka ba khlamla ban review mentala sam puisnem ngila yo ru ya ka jing ai jingmut nakal yang jong ki legal experts nakal yang jong ki wei ru ki scholars bagi social scientists kibla ai jingmut dingi akan urukom mangin penwandur akabai dei berkani ka reservation policy but ka roster system nang ba ki judgment riu ki ba shong ki basa hakani ka jalla kanum kata kan yanoi nuru nomor ba ni kwa ban penwandur ha ta urukom ba nakal yang ka sarkar ru datangi ai jingmut ba lada kipen wandur dikeniru bahkan non discriminatory bahkan non acceptable ya baru kiken huon ki judgment review badan di state ke jongi dena kalian jongi hadian mangilaya shong ngilaya tai ngilaya thirba kiladon kumba Phra tylli ki observations ki bana kalian jongi kumba party ngilaya perkhat dan ajingmut sebenarnya committee belakli di kong amperin lingdo bahkan top ikini ki political parties baro kene ke jala ke jungi dihanrei banle ya kata pade iwanra shwa sha kene ka Central Executive Committee de hagjing sha ngi lamut ban pelat no hi mentakasi de namar nakata ba ki don kan tu kan ni ki benta ki bana kalian ki members of the Central Executive Committee ki ajingmut ki ong bakan ha bangin ingin penkala kat tu kan ni nak kata jing ai jingmut ke bagi lampu lupa but the Central Executive Committee hi kala ai bor biang ya ka core committee jong ka party UDP banle ya ka badon kam ban su ya ka jing ai jingmut jong ki Central Executive members akan negasi di nomor kuma piatip bahkan ni ka isu kamde ka isu ka basuk penbet mo ihap anya tai ihap anya thirba ihap anya petha na bar okhat ki angle na bar okhat ki liang an ai jingmut ka babha tambe na ka menta ka judgment review ka jongi na ka menta ka judgment review jongi garo na ka menta ki wei ki reserve categories bro akan ka state ka jongi di yang menta hi ha ka bai dei bat kan ki jing ai jingmut
ginra biang shwa shakan ka core committee jong ka UDP natrai kan simpor satang ar ni laisi bad hadian kan ya pada ya kan ngin sa ai jingmut shaka sarkar bad kata ka poru insa insa ai ya kan jing ai jingmut jungi sikilat wa trai ku poru chu pa na kata hi ketika wai ka rai ka bangila shim nakal yang jungi ka bede bad kanika reservation policy bad ka roster system Hakawai perkaliang Dr. Jamino Mau Thau Laong, baka General Council banjir ikinong kit kam bathamai jong ka party kan long hak arp khandai trik unai tung arja arpulai bar hakani ke jingelang lai kran ban penbet thamai ru yaki katu ka ne ki kendon kariti trai kam jong ka party shwa begin led shakani ke General Council ka ban long hak arp khandai trik mentau benai namar ba kuma pitip kani ka samoi trai kam jong ka party UDP ke jongi ke lakut ke jing sisha ilajet ikinongkit kam jong ka party UDP house nem araja kat kanai tika samoi trikam kadai malais nem tenre nakadaw jong covid ban nakadaw jong kaniki assembly elections ila habban ya postpone no ekali bat ka jingjit ya kinongkit kam jong ka party menta kan long ka at kanai tadai ko banai but denak nakadaw ba nakaliam jongi ka party ru ila kiladon katu kat ni kijing penkala kabai dei bat ka constitution ki amendments ki ba katu kat ni ngila so but hakane ke sengiru ngila jit ya kita dekot ki bandon haka nomination committee nomor kum ke julong haka party UDP ke jongi shwa bagin let chaka general council but shwa bagin let chaka election Niju nominate ikini ki members, legit ikini ki members, makin don ka nomination committee. But kini ki members ki bandon ka nomination committee ki ban pet ban kpi ya ke jingchin ya ki office bearers jong ka new body mentah ka ni ka naitarik ka kentup ya ki district president baro ka jela Meghalaya ka kentup ya ki secretary jong ki district baro ka jela Meghalaya nangta the president but ki secretary jong ka youth wing president but secretary jong ka women's wing president but secretary jong ka farmers wing but kumba rangut ki active members jong ka party but kita ki rangut ki members ki badan kanika nomination committee ki kentup yo president jong ka party long ex officio general secretary jong party long ex officio nangta pada sa rangut ki members but kita kide iba Renington Lingdo Tongkar iba PT South May ba Merrill Bonds Aim ba Nujorki Sumo Rickman nanti na Garo Hills but anan nanti na Garo Hills kini ki members kebetulan akan di nomination committee but kini kin sekpi but kin sebenarnya hakabai day but kanika election kemanlong haka arkaniterik bangin pelong ikanika general council di kita ki rai nakaliang jongi kum ka party matagasi hakabai day but kini ki man kiba miso kilong kiba don kamwa away kum ngalong mene ka reservation policy but ka roster system di kebaar hakabai day but kanika jimpen kreat ikanika general council